Kadon kawai ke jingje kini kisngi ba ki arngut si parah. Ki bawan na kalong ying long sem kabeduk. Kakemi babelas ajanong ukpa basu belas ni. Kim syam yo result. Kadau kalong namar baki kmi pa kimla bansiu by school biangpur. Hakasni bayo result kikmi pa ka jing thrang jong ki bantip la ki khun jong ki pas ni ki fil. Ka by school kala poi hadu lai po hajar. Ka kmi baduk pa ki lej wat ram wat sya tang ban yo pendap yang tu ka by school khnang ba kin yo bantip la ki khun jong ki pas ni ki fil. Kapasong si kalong dalam poy po school kila dep siu kata kalai po hajar nam ta by school bro sisnem jong snem arajar phulai kaba kata kalai po hajar kadai ka baki suat ram batsya hadin kataru ki khun jong ki bro arngut kem yo resol habak ukpa ber kemi ki wat jingtip balai pim ai resol ki khun andala wat jingtip ya kata andala keli bini kadau kalong namar ba kakmi baduk pa kidang siu tang ka school fees ka bapoi lai po hajar arngut henrei ka ba sa lingo bat ka ba sa umdum yaki kalong kadon saka lit fees fine ka fine namar ba kimla ban siu by school biangpor bat ka fine kamdei ka ba sispa aspa tingkah ka fine kalong khandai hajar marwei ka fine lada arngut kat prahajar. Na aikin le klong ya kata pisah kat prahajar apa watang ketua lai po hajar bagi krang bat ki angnut ban yo ban tip ya ka risol jong ki kun jong ki hab dawat ram bat sya. Bapli ke kmi belas saja. Ukpa basu belas. Pila so tu hi. Apa ban ke jing duk ke jing kudu. Tihanrai kim syam la give up. Ki persang hala ibor ijing la i jong ki ban petang ban pak school lagi kun kim kwa ban pensyong yeng kim kwa bagi kun jong ki kin kelalong kita ki drop out hadin ki lafun hadin bangila yakran ngalayok ban yakran bat ki bor school ki bor peniat school ngalayok ban kerpat ngalayok ban pensau tu yaki ba kani ka fine ka bahaduk khandai hajar kalalong too much kalong palan kepala kata hadu kata-kata ya kilong ying long sem ki baduk ki batrang bagi kun jong ki kin yo ia kata kajing nang jing start kajing nang jing tip namar kam syamut tang namar baki wan na kalong ying long sem ka ba ki tlot hakayo ka kot kidai ki long ying long sem ki bombiang kin du no e ka hok jong ki hot ni so tu baka school ki don lagi jong ki protocols ki school ki don lagi jong ki rules and regulation ki school ki don lagi jong tuition tang ba ngaker pat hange ba ki nong seng school ki nong peniat school lagi dei ki school sarkar lagi dei ki school private ru sebab berkat arsin khandai hajar kebai fine ngatrai kala kata adu kata-kata kadai ke school ke badon hang ni po shelong tama ngam kwa ban penpau kerteng ngam kwa ban that buram ngam kwa ban penjak buram ngam kwa ban penleran kadai hi ke school jong ki prado ki prasnam ki jong ngila yakran sotu bat ngila poi ha kejing ya sotu bat ha kejing ya biang lang bro arliang te handai ka ei ke pangakwa ban wanra hang ni kalong ba kan long ka jing kentu ya ka imlang ka salang kan long gajing kentu hang ni po gajat benriu kan long gajing kentu hang ni po gajala basyo bha kinong seng school kinong peniat school kidai ban perkhat ban bianglang po ki imlang kasalang namar ba baro kidai ki bawan na kalong ying long sem ka babit babiang ban baro ba kila ban siu by school biangpor syamut namar ba kimla ban siu by school on time lane biangpor pakin saduk no eka hok pan ai jing nang jing start pan ai jing nang jing tip nam taki kun namar kata nak liang jong ngala pa ya ka city sa ka sarkar lengba secretary jong ka education bantu klar lem habaya dei bet kani
ba nang ni syakhamat ngi kentu bat ngi kerpat jur hang ni kalong ba ka sarkar ka dei ban penmi no da ka notification ban pensange no yakom kini ki activities yakom kini ki komle ka ba khanglat ya ki khun ki bawan na ki long ying long sem ki baduk ki batrang na duk mensim ban yo ya kata ka jingnang jingstan bat kom kini ki jingle kawan ra ban penbun ya kita ki numbers ki ban long kita ki drop out student lada ka by school ka poi lai po hajar bat ka by fine ka poi khat pra hajar samudur hi mapi hatu ka kata em namta uduk usuk ka kata em namta ki rit kiri namar kata leng ba ka video nga kentu hang ne kalong ko ki board school ki nong punya school ki nong seng school ki hap ban perkhat bah ki hap ban perkhat bah habe de bet kani ngi so tu ya ki jing tehen rei ngi hap ban ya adjust lang at least kini ki kimi ki pa chong kini ki argut si para dei baki ong pansu bam lani ban pak school kila persang jing la ibor gi jongki tagaram ka syaru tang ban yo ban siu ke tu by school te menta kata ka fine kan dei lupa ke jing penrit mensim ya ki bau dei na kalong ying long sem ki baduk ban nem pak school su ya ki khun ki ti jongki ha ka jing ekren bat kinong punya school jong ke tiga school ngalaong ki bahaka no ka page lani ha ka no ka line jong ka education policy bala adopt ya kata ka rules ban ong bahap ban siu fine namta kita ki bomla ban siu biang por ya ka by school tinginget scam baleng ba kani ka jingjie ka sarkar jela leng ba ka education department kan sim khia ban pensange no ya kini ki jingle jong ki board school laga di school private laga di school sarkar kenang ba kanum wanra kata kajing penbun ya ki drop out student hang ne po ka jat beriu hang ne po ka jela ka ibe ka jumi ban nga kenturu ke juga por na benta kita ki riu pungut ki nomi khmat pat ba hang ne po ka jela kham tam ya ka education department ba kala dei ka por ba kin don no lane ba kin la ban regulates no what ya ka school fees namar kumba kalong menta kam don ka jinglong uniform habaya dei bat ki by school lane ki babun ba ki baya dei bat ki jingsiu hapo school kawai ka school ka dei da kawai ka dor kawai ka school ka dei da kawai ka dor hot ni so tu ka dei ban don ka jingya pher tang ba ka jingya pher kadai ke jingya per ka ba shabneng bat syakhandau tela da kin ru pungut kinomik mat pat ba ki badon ni sya kata jingkit kli bat ki jing siok khia nam ta ka im lang ka salang nam ta ka im ka yap jong pat ba kin yakran no nam ta ban regulate habe dei bat ka school fees ka college fees ngatharai ka wanra ka jingkir khu ka ba khrau bat kan wanra ka jing mentoi nam ta ki pat ba no sno hang ne po ka jala ha ka ba kan wanra ru kata ka jing trikam kata kahok jingelong rengkat hang ne po kari hang ne po gejala hang ne po ki imlang kasalang te ingat skam baka ka bajia ka banga share ha kene kan long ke jing hikai kan long ke jing kentu kan long ke jing pen kedit benriu kan long ke jing kesiu thia bat ki board school laga dei school sarkar school private bat ka department jong sarkar jela ka badai pej badai khmi ya ki school hang ne po gejala kin sale bat kin satu klari bakom kini khnang ban wanra ya ka bit ka biang bat ya ka jinglong renti hang ne po ka jela bat ka banum syakta ka hok jong ki barit barie jong ki duk kisuk hanrei ka wanra ya ka jinglong rengkat bat renti lang kublai sipun ngin sekenduk pat aku ke por